jingpule na shithi baningkong Paulus makhoi chaki Kristan hau Thessalonica klenong ka basaw kat khod iway hadu pra nalor kata ko para bangen ikirpat but he can do ye phi how try jisu ba kumba phi lahi kai nani kumno ban em but ban pynsngew bha ya U Blei kumba phi ru phi la le da shisha kumta phi dei banang khamroi shu shu Pitepya ki jingpta bangila ai ha phi how try jisu kalong kamon U Blei papin nang roi ha ka jingkhoi papin kyndiah no na ka jingawria ba wei na phi unya poi kha ho ha ka jingkhoi bat ka buram om ha ka jingprai thala kum kiriu prthei ki pam tep ya U Blei bat baro kin kiar na ka bale bom dei nile shukwar iwei ya iwei pat ha ka shongkha shongman naba U Trai jupep ban pynhiar kput ya kum kini ki kam bymman kumba ngi la maham jur ye phi U Blei shem lakhot yangi sha ka jingpong khoi Hynrei sha ka jingkhoi namarkatta jar uba kyntait ya kini ki jingsniew U kyntait om ya U briu Hynrei ya U Blei uba pha ya la sim bo khoi ha phi ka ktien jong U Trai kasam kandai pynhiar gut khon iway hadu ar san hadu Hynrei bat chipho hadu khadar U Trai ulong siam to shat men ko perthei to ya kamen phi ki dolan nong ka duryaw ulo bat ka jingdum sinya ka jan kop jung u ka hok bat ka jingle ho ka khet jung u ki lumba ki kum ka bithing khmat U Trai khmat U Trai ka perthei baro ki beneng ki pen bana ya ka hok jung u ki jai pen riu baro ki yo I ya ka buram jung U Trai U ya kiba isih ya ka jingsniew U sumar ya ka jingim ki riunget jung U pellat ya ki na ki ti ki bymman ka shat ka jingshai ya ki bahok bat ka jingmen ya ki ba ben ka do no to shat kamen ha U Trai phi ki riu ho pato ai ngu ya ka kerteng ba khoi jung U ka gospel kat kum U Matthew khlem ka ba ar puson kat khod iway hadu kat lai ka himap neng ka isrim ya ki shipho ngot ki thei soti ki ba la shim ya la ki sharat bat ki la let shaw ya unong let kurim sangot na ki la long ki babye bat ki wei pat sangot ki basta ki babye ki la shim ya la ki sharat khlem pnyang kat ba ki basta ki la ra pnyang hala ki jindiang lem bat ki sharat unong let kurim ulas lem ban wan kumta ki thei soti ki lasdang ban ko ngu samthya enda shiteng samya ladan ka jingperta unong let kurim ulawan ale let tan yu ki thei soti baro ki la khithia bat ki la penkre yala ki shara ki babye ki la ong ha ki basta ya ai pnyang lem se kyndiah namar ki shara chungi ki la lem ki bastat ki la jubab yo omdap ye phi bat yengi khilet shidukan bathit hi ya la de kumta katba ki dang le thiet unong let kurim lopoi bat ki thei suti ki bala khre ki la let rung lang bat u sha ka jing khawai bat la khang ya ka jing khang hadien la wan poisa ki wei pat ki thei suti ko try sha ngindrum ki la perta ngam ithu ye phi la jubab unong let kurim to sharai namarkatta naba phimtep ya kasni lemne kapor ka gospel jong U Trai